Ti parolok na kaliang sunga ngadap da kajing sungo kendit bat kajing susi ru ka bakraw ban yo jing tip na ki news media ki ba lapan mi ya ka kubor ya kajing klat kendit jong i Dr. Iji Sengkon i badai i MP jong i ha kani ka klimat ka ba mangi ngi sungo bang im la ban pediang ha kajing im briu hnrei ya ke ai ka bala jia ya ke ai ka bala long la man kamut ba mi hap hiban pediang walang idon makana ya kajing susi ya kajing sudu nong ka bakraw hnrei nim la pat ban lei ai namar kani kadai ka mon jong blei kadai hi ka ba yo let's say kan dai kajing penyat ba start jong blei ha ka ba ublei hi ula sim no ya i Dr. Iji Sengkon syalade tileng ba kani ko video ngapa ya ka kerwo sunglem sya kalong yin long sam jong i Dr. Ricky Iji Sengkon ba ublei uba start ublei uba i un nang ai kajing tengen ya pi ki ba yang asam baro bat un ai ru kajing tengen kam tam ya baro ki ba i baton ki ba jan bat i Dr. Ricky Iji Sengkon bat ngit kamru pa ma pi wei pa wei ki pa jong ka bri new tram pidon ya kajing sungsi ka bakraw ha ka ba ngiladu no ya UMP jongi bang idon jingkermen na ka banta ka lawei jong ka state bat ka jela jongi hi kum ka jat benriu kasi bang idon ya kajing syania ngidon ya kajing sungu yo nong haba ngiyo ya MP uba yu ijangai ban yalam ya kari bat ka jat benriu nrai kendit kensan haba ngidu no ya kum uniu briu yimla ban klem da susi klem da jauman nrai ya ke ai ka bala jia kani kadai ke jing pen bai jing bu enti jong ublai kamut nga bai baro iwe hi ngi haban pediang ya kata len ba jong kani ke video nga pharu ya ka kerwa smulam sya baro ki pai nong song sinong ki nong krisan ki bla panjob dan brom ya i Dr. Iji Sengkon ha ki election bat ila poi ru sya ke jing jom kadai len ba ke jing krisan ke jing pi len ba jing i ke jing pi ki parlok ki parajor ki parado ki parasnam rai ya mentapan tanggat tu kat nipor ngiladu no ya tau MP ba ngi jit bat leng ba jong kani ke video makwa ban ai kublai ya i MP jungi lech suk sya ka jaka ka ba ublai ulabu bat ulamang na ka banta jong pi kublai sibun ye pi wei ki ba pek bat yu i ya kani ke video